Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kanyutrap National Youth Front HNYF Southeast Sora Circle kalapan pau ya kajing snokia halor kajing yo board jo North Eastern Security Service NESS ban betang ya ka kampen ya security guard han National Institute of Technology NIT Satsopen what hadin ba Chief Executive Member jo ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo ulapan panapat ba baladap ban blacklist ya katay ka agency. Habakran sikilat patay kubor unong ay kitin ke HNYF Southeast Sora Circle uba banjab kongwer ulaong. Ban namar bakaseng kamsyam lasanya pura ya kategijing penpana bat kupta kala wajing tip link ba ka right to information RTI. Uba banjab ulaong bakat kum kijing tip bakaseng kala yo link ba ka RTI kala pau baha kapor ba CM ulapan bana ban blacklist ya ka NESS omsyam labot ya ki kendon ki badai. Ulaong ba omsyam ladan ka resolution, ka show cause notice bat ki official letter ki badai ban penpoy siya ka agency, ki badai ki benta ba kongsan haswa ban blacklist. Ulaong ru bagajing bakla kami na ka Khasi Hills Autonomous District Council hi, bat ka HNYF ka persya ya ka NESS, namar bakala yat lat ya ki dorbar snong, bat ya ki bor ka District Council. Kani kadi ka yai ka ba ngisngo dap na ka jingso kya masim na kaling kaseng ka ba ngila nakaling kaseng dung ilapan da hadin bangila kalong hadin bakaseng na duka handuk terik ngam bakala ukula lingkot apun ciu araja apun ru ya bakaseng kala chim ni kasenjam ban persya ya kan agency kabala tre hang ni kabala ya like na kasino na ki bosnong bat kaba ya like na ka konsil kumba pila ya iba usi yang blakren dan nak tu kesenjam kebangi ngila sim nak kalian juga keseng ngila liban ujor siapa ki HDC ha pania kenduk ya UCM ban ujor ka jinglong jingman jong kani nes bakawan trei hang ni pakaya lain nak bosnong bat bakam don ya kata ka trading license de adien ka tu ka jingsim jungi hau kelal hau kelal kot benai ban hau kandu teri kelal kot de adien tu hau benai buat rempang na hau benai rempang nak kalian jong jung kaseng ngila UI ba CM ula keren hapo house pat ula kubur hapo house bala blacklist ya kani ka agency ha ka ude hau nai rempang dan rei ka wei ka ba ngisngau lengo pat nakaliang kaseng bat ngisngau bam syania namar bangilawan ban jurip hadin pelami ka kubur bala blacklist ha pi ki social media rukunju ban nakaliang kaseng ngilawan ban mi hang ni hapo NIT ban jurip hatulah kanes agency kadang train em hang ni hapo NIT ka basulungo ka bang UI ban nakaliang ka NIT nakaliang jong kanes kadang train hang ni abang ilai kendu ya ibahakli jong kani ka NIT bat kilapen i yang da ka sti oda kabakanis kadang la ban tre hang di lembah kata ka sti oda de khandit ngin pai khandit chapang kajing long jingman ya kabakanis kanut ban tur lani ban ujor sya ka high court sya ka Meghalaya high court kata kajong kalong kajing lap jungi kaseng hapat kajing resort jungi kaseng kajing bakla kawan napo ka district council kai kata kajing bakla ka bawan napo district council kalong hakabaning kong UCM hau benai rempang ula penbena blacklist ya kanes bat kata kadai ka poin ka baningkong bola penbena blacklist kanes bat kani kadai ka kamut bola tip ruha bola penbena rembah kiransan media kamut bola pentip pai ba bat habangi check bat kajing bom chane jong kaseng na kata kadang ngila sim ban file da ka RTI bat hak RTI ngi iba kajing penbena blacklist jubu bat ki official dokumen kimya hap kiba ngilapek lembah kani ka RTI kamut ka baningkong ka ba nginong ba ka KHDC lani ka isi jong UCM imat ki klembot ya kita ki due and process ki kendon an ki bad hakarukom ba kin blacklist ya kani kandas ka baningkong kamut ka bakim ay ka resolution ka baar ki klem ay ka syukos nukis kat kum ka jing pan RTI jong i ba klem la ay ka syukos notice but ya kanu official copy ka official letter ka badai ban a chapo ka nes agency but ka bangilap ka dai tang ka terminate letter ka bagi ai hapo NIT bagi Pak Henry kajingmut ayu ka blacklist kajingmut ka blacklist kamut ka KCDC ka dai ban pa ya
ki official letter haki department baper ani haki institute baper ba ki de ban bu ya kata ka dak yong ka ba nakabentakan nes bala dakawan ban participate ani ban apply ki tanda kum haki ni ki institute ni haki nu ki company ni kontrak bahkan bakinum pediang kini ki institute lah ni kinu ki department namar bakla don ya kata ka dak yong Ahmad jongka district council te daina kata ka daw ka ba kanika KCDC kamble ya kita ki kambut ya kita ki due and process kita ki kendon an ki ba kala syupen benar tang hakirin san social media kumbang laju keren nak po ba kani kade ka sinjam ka ba kani kanes kayo kalat ka kabu bantur saying bisa namar ba ka KCDC klafil ban buat kita ki kendon ki ba kalalong ka syupen pena tangka kedin handre ka klem penia da ki kot Islam bat ki kendon juga ai kat kum ka jinglap jungi nak arti ai bat sakawai ka bakham idon jingma ka bangi ngiu i bat ngin sapa syafik media ka wei ka certificate ka bala issue da ka discouncil kata ka betul to whom it may concern certificate ya ka badon sautli point hang tu de ka point ki bakran hang tu ngi i ba ka ni ka teka certificate ka baki ai ka bamut baka license jong ka ni ka nes agency kandang balit hau benai ubalai life way tarik Henry ka jing pernah belak lihat sekadai hau benai ba kata ka dei ka jing feel ka ba ka nes ka sashim ya ka kabu ka ba kantur cha yeng saying bisa sya mikhalaya ikut kita kidi ki senjam ki baka ki CDC ka bakla te nak leng ka seng isu ngau ban ong bangidon ka jing kentu ba lada ka KCDC ka shim yakin ki senjam ki ba habaya de bat kini ki agency ni bat kinu ki kontrak ki ba wana bar ba kadai banda buat le ya ki kendon ki bandum kata pat ya ka hokong try ka jongi namar ngin si ku mentapet mentala kumba lajandap lada nriu hinyo tuli ki bana ki ba kani kenes kadang ne mentak lajandap kut usnem tikani kajing ya kunjungi hang ni kadai baki agency ki jongi ki de bandio lat ban ya participate hang ni ban yo ban apply ka tandar hang ni henry da ka jing bakala jong ka KCDC kani ka agency ka banaba lemba kasti order ka bakayo nagakut ya ka baka hearing nen kadang don bat mentala rapat ya ka hearing mentala jan la buntli ki hearing ibangim la syu ban nyew den nata ka daw kalong ngai iba lada ka jelong kumni kadon ka jingma ya ka district council kumju ka jingma ya kata ka trading by non tribal bat kumju ru ka jingma yangi kum ki try muluk hakilat yo kam yo jam nama lada ngi iba usi em ukren bau ong ba ki agency jungi ki duna habede ki jam pat ki portak te kata ka bangis ngau ban ong ba ni phak kentin ka pasha chu si em ka jingwat jing tip jong ka seng ngi ui ba ki don ki agency khasi ki batre hapo nihu ki don ki agency khasi ki batre hapo nif bat ki don ki paper ki bala ban ya shim ya kini ki tandar kata ngi shu ong ba kumusi em wo pej na ka bentak ubadai ukli du jong ka district council bo pej na ka bentak ka bah ka met jong ka ribu ka jeng ndri bo pej ya ki jing don kam jong ka jing yada jong ka trai mulu dei ban penduk mensim ya ki paradok prasnam jungi ki badon ka jing kemu hayakan ni ka kam ban ong bakim pala hanre lada kim pala ngi iba kandon jing fair ayu kan di ka NIT Institute bat ka nihu ide ki ju institute badai na ko sentral kata kadaw bat ka apo kanip takadaw ngong syai ya ko te ban shim ban khot yakini ki agency jungi kasi ban check ban pet pa ban resort atu ki biang de pat kita ki bau si ya mula om ka bia dei ban tek je pat porta kumbala om tau si ya Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya